Kakentai nong Israel kan Noah ar kamani ar pendus nem kereta kabala sya bat koidi hakile no Hamas ka Palestine mentala aspa sa pusan sengi kala sya pelaj im hakishipai ga Israel Defense Force bat yolat banyak kendo biang bat la ki jong ki bahayeng hasem. Kan Noah kabala sya ra borno na kajaka penlong tamasa hakah nyau tarik urisau usnem baladam kalamat ya kajing kabakraw ha kini ki prabnai bakaladon hapdeng kajing syabat koi di tat hadu balayo ban pelaj no yaka ha kene kasingi sajan balala. Hadin ba ka Hamas kala penlong ya kajing wan thombor kabaken det nason bat narengkau syaki benta syathi ka Israel kajaka penlong tamasa yatem yapot kabaju kring iki hajar ngut kisamla kensan kala long kajaka pentrem kabashir kai. Hapdeng gani kajing syakwan hertma kabakendet ka aka mani lembat usamla jongka uavi nathan or kila syara bor bat syabat koi di jubor. Haki video ki balasa priang lengba ki social media layo iya ka alka mani kabala syak paring jubor syapok kasa lengba ka thuk ka badang yam hapdeng ka jingkut lat kata ka jingja kabala penpai khmat ya barok ka wei ka purthai. Hapdeng gane ka jing syabat koi di hapok kaza ka jinglong jingman ka kemi jongka ka liora kabala yo ya ka jing shitom brain cancer kala nang hiar asot. Kishipai IDF kila penpau ya ka kam hakani kajing lait pelaj im hakasi sejan gabala la hane sora haki benta preng kakasa hakani kajing lait khenra kisipai omba kilayo ban pelaj im tang ya ka arka mani henry kilala ro ban pen phai yeng ya laingot ki wei pat ki koidi ki ba kenthop ya u andre koslo or mo miarjan bat uslo mizi ukpa ka arka wani uyoko ubalayo iningkong ya laka jong ka khon hadin bala walam biang yaka syapo Israel da ka helikopter ushipai kala shim ya ka jing ya kendo biang kum ka jing ais ngi sngob ha sngi kha bakrau tam ka ba ulayo priang ha ka jing em ka jong u daki hajar ngot kinong Israel kelaya lomlang ha ka jaka bakhon menta ka hostage square ha ki benta preng ka tel avi ban ya lekmen halor ka ne ka jing yo pelaj im bat bandawa naka benta ka jing pelaj no se ki wei pat ki koidi ki badang sa kane ka square menta kala kalalong ka jaka penlong jing yakhi bat ka jing ya teli nadu kate ka jing jia sya thombor ka bala jia hakah nyau tarik urisau bala dep na pedeng ki aspa san phuwengut ki breu bala sya bat koi di da ka Hamas nyau ngut na ki layo ban pelaj em da ki sipai Israel menta kila don sa shispa khat reungut ki koidi ki badang don hapo kasa kata kenthop ya sau phuengut ya ki ba ki sipai ki nget ba kila yam na kaliang u menteri rang ba ka Israel u Benjamin Netanyahu bat u presiden u Isaac also da la dehi kila leit ban ai khuble ya ka alka mani haden ka jingyo wan phaying hapdeng ka jing shingan habaya krenling ba ka phone Netanyahu ula penti kena ha kabada kabaong ngem shem la ino ya phi wat tang shikhle madro ngam tep la phinge ne em ya kata han re ngi nge bangas ngokmen bakane kala ulong shisha